Haga no pais ngi arp sautrik ulbera ja penrio upria bujur bola wan rangkat ke eryong ba uslam lo ther tenge hagi benta jo East and West Khasi Hills district kam tam mikšnong sakhla mariau berkesnong chakhong haga bokte upria ba eryong ki la penjulori ki tin sobieng ki pos electric berkumjur ki marram kum ki so ki chor ki kwai ber ki we ki jingthong ba jingri usodar kisnong sakhla mariau uba bi mar benyang ulai tho bagani jingha pria rangkat uslap ba eryong kelaja kepor kumba arba jitam ei haga bulane adu stengentai ei ulai thoru ba hadu palat sanpau teli ki long yeng gila shakta bat ompat yo jingtep lagi don ne em ki bomen saujur henry don tangkat tu kan ngut ki khna school ki bla shather upria kat bagi dang yalti balik pa shelieng haga bagi lamen sauru mulu mala long bladon kicing jular arli ki school haga tekisnong kumju ICDS center usardar kisnong chakhong ba es marwen ulai thu ba kani kicing hapria kalakta apalat nrusan tli long yeng ga tekisnong bala ong bakattu kani jingri gila shakta bar ki babon kicing thong jingrep kila julor lut mene perbanga hoi kidon ki perlo ki bakali ngana do mene msi ngadang persyang ban lum jing tip de kadang ngadang yo jing tip tang haki sa phuyeng de hadu mata pada ngadang ap naki nong chinong baro bakin pha jing tip sanga de menta pada kala poi henriu phusan yeng ki ba la kham julor pelat yen de hadin ta pada ki jingri tengah trai kim pada katar nomor ki trai ki ya le ban kloi ban lum ban sumar seyeng de dan ki siar ki don ki jing jot ki jing ayu esa kum ki jing thung jing tab ki la ya jot kum kuai de sabat ki we ki so ki jai so hi baro ki la jot lut nomor kadang re ke porba kidang phu sentiu kidang so rit kum tu te kuai ru la jande hi ka porba la he la sedang he usol sedang ban met te la sia penjulor lut la ya hap lut te ga jing du nong athai ka te ga ba krau hi na ga mata ki nong nong kam tam e ha bai de bat ki ying la super khat ba ini elek kumnon mar tangka jakatia nagamta ki kunu imat kilaya jendar de nagle jungaru ngasu kerpat itu ki bayasa marjan bakin pediang subhano nagamta itu ki bala siangat kaneka jing siam lanot jungki tengah kai nagamta ga jing arab lem jungki tu ki para marjan ngatai kan subiang hi teri ndai lada perkat ndriu pausan yeng nakaliang jongi kasinong imdon syu kita ki balong sif kita ki building ki ba ngin kalong kumban ngi kasinong ini perkata bantajung ki ngisio bagi la kutlat lada ki panjing arab kalat jing arab nangi ki borsinong kan ho ngalai kren bad i kran sebak ti ong ba apsua sa airi pon ola syai nomar ki yole sedang don ki bansa wan rae karipon mar nangalian jongaru ngahap apa hing namar hapan report naman laki member jong ka isi jong ka sinong mar labu ki member man laki dong te nga syong hayeng ngapan report naki kat ke banga la ban lum ngala lum thup no hayeng ban bu haka ayu kat kum gajing ken ho ka school ru kala jot tong ba ka jing masau ki kena school ka dei na ka dau ba hadin ka ki lai ai bam ila ai jagum tu ki bala nang la ban bam ki la de bam ki nang yale no ha ka jong galenti te mar ha kata gapor ulap no asiteng inti ken begitu ki kenarit bala yalam gitu ki bala kam he kila nang pada ban penri ya ki ha ki ying bru ki ba kam i singan Tridon pada ki kena ki badang rit ki badang siposnem kumtu ki persiang baniari ha gitu ki semieu. Te hadin anta pada wan arta baru eriong la syarong ya ki semieu. Don katu kanai ki bela mansau. Te kamdere ban ong ba mansau andai tang ba ki laya adhi nomor rupiah udai bahe. Ad la mi senam ling ba kajing paku ha gitu ki ding ki bala sya kit haka eriong imat gila persiang ban pa panjang rap nang nena posop sentaro gila don ki ban supenta ban sop penbat tu 3-4 dere ban ong ki sistem jur hadu kata-kata Kimrat mentampa diok jengken.
Kim kisam hadu mentas ni ngadang yo san poduna mento kibala julor. Ki mentahi ki don kibala jur don kibayu hendring la sim pelum lang bar khoi. For arbaje tamlum malah. La kumno sedang kenta. Yongi ngelapan tip ha blok departemen. Pram sebab rola yo ya keren ya kana na pataki yo ong nang penbiang mar. Ong ngamot pa report mentas ni hendring ong ap suan mar. Kamu lain mar hapo at sokanta. Te naring chonga tengok ong nomor kidon sakawe nomor kalai ruk imso te ki mobile mentak bon yo show bon yo call de kasnong ke ba jengai bahag area nam sa klamriau sya mai rang ka poe do sopusan pintar hoi laj menemar sedang slap tohi sedang slap kayap no kebun bat tentang ki paj bat langsung senong se ki la du betri lupa ki yo call so yang tang bayo ayo ki bayo call to Rai kita don kumpa stang ketokan ndai ki babon ting la yolot. Habding ro ki don hi mulu malata. Men saubri te padio jung tip e dunta. Habatin pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki marbam don ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya